khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Kyrdem Government LP School ka la plie mynta ka sngi ka 11 tarik u Naiwieng 2022 ïa ka school building kaba thymmai jong ka, kaba la shna bad bei tyngka da ka School Infrastructure Project jong ka State Government of Meghalaya, kaba haduh 37,02,028 tyngka. Ha kane ka jingplie ïa kane ka building kaba thymmai la wan ban plie da u MLA jong ka Umroi Constituency u Bah George B Lyngdoh kum u kongsan, bad la ïadon ryngkat da u Sub Divisional School Education Officer Ri Bhoi District u Bah R Dhar, bad u Block Mission Coordinator u P P Yadav. Kum ki kongsan ha kane ka sngi ki la ai mynsiem bad kyntu kynpham ïa ki nonghikai, ki kmie ki kpa bad ki khynnah skul jong kane ka skul. Kiwei kiwei kiba la ïadon ryngkat ha kane ka sngi ki long ki ophisar na ka Ri Bhoi C&RD Block, ki rangbah shnong, ki headmaster bad headmistress jong ki skul bapher bapher, ki riew paw khmat jong ka shnong bad ki dkhot jong ka managing committee jong ka skul. Katno ngi dap da ka jingkmen kaba khraw kumba la pynpaw na ki nonghikai jong ka skul ha ka welcome speech ka jong ngi, ba ngi la ïohi ha ki phew phew snem kiba la dep ka skul ka la jot pyrthai. Bad ha kane ka khyllipmat kaba mynta ngi ïohi ba ka ïeng kane ka skul kaba thymmai ka long ka jingkyrmen bad ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta jong ka shnong ka thaw bad jong kane ka dong ka thaiñ ngi baroh kawei. Bad ka jingstad jong ki nongïalam naduh ka liang ka bang ka shnong bad kumta ter ter, bad ka jingtrei ryngkat lang bad ka District Council bad haduh bad ka jingshimti noh jong ka sorkar ïa ka skul. Khublei shibun ïa ka jingaiti lang jong ka sorkar ruh ban ïohi ïa ka jingdonkam jong ngi ki nongshong shnong na ka bynta ki heprit bad ka lawei ka jong ki khun ki kti jong ngi. Ngam don kyntien eh ban kren, nga sngewkmen eh shibun ha kane ka sngi ban sakhi ïa kane ka skul. Bad na ka liang ka shnong ngi pynpaw ka jingsngewkmen ryngkat ki executive member kiba don hangne hadien jong nga, kiba la synran lang ban ïa sakhi lang ha kane ka sngi. Ka jingïadon ryngkat ka jong ngi lehse ka wanrah ïa ka jingkmen kaba khraw ha kane ka por mynta. Haba nga pyrkhat, nga puson ha ka jingim ka jong nga kum u kpa, u baïing, ka sem, ki kpa. Te hadien kata khyndiat nga kwah ban pynpaw ïa kaei kaba ngi shem ha ka por mynshuwa. Hadien ba nga wan shuti, nga wan skul, i don i Babu Rajiv, sordar jong kane ka shnong, W T Maring, ha kata ka por ngi dang khynnah lang, nga wan shuti, W T Maring, nga wan skul sha Mumbai, nga wan hikai, ngi ong te kane ka skul ngin leh kumno. Nangta i Babu Rajiv i ong te ngin leh kumno namar ba i don tang saw ngut saw ngut, bun ba leh embassy ha kata ka por. Te hadien kata, namar ba kane ka skul la pynïaid ka pawkam jong ka balang mynshuwa mynta. Bad hadien kata ngi Babu Rajiv i ong ngi te namar ngi shane te. As a model block declared by the government of Meghalaya. Why? Because of only our MLA. He did lot of things. Bun kam trei na our ïa ngi MLA, jong ngi MLA. Ai na bun tylli ki building. Bapher bapher school. Je school kwah staff room, je school kwah additional classroom. If any mistake in my pronunciation, then please excuse me. Bun tylli ki school la ïa. Kwah ban ïohi ba ki khynnah hangne kin da pang. Ka skul sorkar ka dei ka skul kaba kyrpang kaba ïarap na ka bynta jong ngi kiba duk kiba kyrduh, baroh ngi kiba duk kiba kyrduh. Hynrei teng teng don kiba shim kabu pynban. Long ta. Don ki kmie ki kpa ki phah hangne shi phah ka phah. Khlem don ka jingkitkhlieh. Te na kata ka daw, nga kwah ban kyntu ïa ki kmie ki kpa ba ki da don ka jingkitkhlieh Namar lyngba jong kane ka skul yn mih shibun ki briew kiban ïalam ïa kane ka ri bad ïa kane ka raid, ïa ka shnong, bad kiban trei ïa ki kam kiba pher bapher. Nga la sngewtynnat eh ban ïohi ba ka jinghikai ka long lei, kumno, education barabor ka dei ban long lei ban pynsngewtynnat ïa ki khynnah. Nga lum ka mynsiem ban peit ïa ki shillang mat jong phi. Namar ma nga nga bat ïa kata ka shuki hapoh SDSU ha office Nongpoh dei na ka bynta jong phi. Lada ym don ma phi ngan ym ïoh ïa kata ka shuki. Ngan ym long uba long mynta nga u SDO, Sub Divisional Education Officer. Dei da ka jingdon ka jong phi. Bad nga da hun shisha ban peit mynne rang ko ka met ba san la ai jingkylli ïa ki khynnah rit. Ba ngin share la ai jingkylli ani ka jingjubab ba sngewbha. Ïa shisha. Ka pyni don u soh ba met bha hangne. Lyngba ki jingtrei shitom jong ki nonghikai. Te khyndiat ngan ong ha phi ki hat barit. Ma, kumba la ai jingkylli ba ong shisha mynne, kumba la ai jingkylli ba i tymmen basan. Phi ïa tang kata ka thong ka jong phi ban long kaei kaei ba phi tang. Te la ïa pyntreikam ïa ka, ïa kynmaw ïa kito, bad ïa bud ïa kito, lada nga ruh pyrshang katba lah ei, kaei ba phi don ka thong, lada ka don ka thong ba kito, ïa pyndep ïa ka thong. Namar khlem ka thong ha ka jingim, kan ym poi shano shano. Bad ba kine ki hep barit jong ngi kin ïoh ïa kata ka thong ba ki kwah. Dei da ka jingtrei shitom jong ki nonghikai bad ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ba don ka jingbahkhlieh kaba heh. Namar lada ki kmie ki kpa hi kim shim khia ban phah skul ïa ki khun, ki nonghikai lehse kaba eh bha ïa ki ban leit khrok na ïing. Dei ba don kata ka jingïatreilang ki nonghikai bad ki kmie ki kpa, bad ha kajuh ka por bad ka managing committee jong ka skul. Te haba nga kylli takit hangne halor ka jinglong jingman jong kaba mynta jong ka skul. Ki biang ki na dong sha dong, kumba nga la kylli kumno wan paw ngit demi, ïong biang, long regular, man ka por, ka sngewbun. Nga kumno phi bynñiaw, ïong ka biang, ka sngewbun. Te ha khyndiat ba nga kham don kata ka jingsngew diaw ba ka enrollment ka dang kham duna khyndiat. Ka kham duna khyndiat enrollment. Ki nonghikai ki ïa ha lower primary ïa mynta phi ïa don saw ki nonghikai ba iwei pre-primary. Ki khynnah skul na ki kumba 70 uta. Ka long ka kham rit khyndiat, ma teachers and pupil and teachers ratio. Ka long ka kham khyndiat. Nga da kyntu ïa ki nonghikai ban wan lad, ki nonghikai, ma head teacher ban wan lad, kat bad ki MC ban wan lad. Bad khamtam ki kmie ki kpa. Dei ba phi ban phah skul, shim phi na se ban phah. Katkum ka RTE Act 2009, ki ong Right to Education. Ba baroh ki khynnah ki hapoh 14 snem ki dei ban wan ha skul. Bad ki ïoh na dong sha dong free education. Bad kot bad sla, ka jingshisha, sngewsih ban ong bad uniform ki dei ban ïoh, katkum ka Act, hynrei kumta ka dei ban ïoh. Kyrmen, kyrmen. Ba ka por ka nang ïai, nang lah ban pynbiang. Khublei ban ong thank you ba khublei shibun ïa U Blei, U Trai jong ngi Jisu Khrist, na ka bynta ka jingkyrkhu. Namar ngi sngewthuh ba ha ka building kaba rim, kano ka jingeh ka don na ka bynta ki nonghikai, namar ba ngi la ïohi la wan, la shong meeting ruh ha ka building kaba rim, la ar lai sien, ba ngin peit ïa ka jingeh jingshon jong ki khun ki kti. Ngam tip kum ki kmie ki kpa, ngam tip ki kmen ne, ki sngewmyntoi ne, sngewmyntoi. Hynrei kaei Ngi don lang hangne mynta, ka long na ka bynta ban ïakmen lang bad ki khun ki jong ngi ba kin ïoh ïa ka building kum kane kaba wan shisien nano na ka liang jong ka sorkar. Nga ai khublei ïa i Symbud Kongsan SDSU jong ngi, Bah Dhar, khublei shibun babu na ka bynta ki kyntien sneng, kyntien kyntu, kyntien ai mynsiem khamtam eh ïa ki nonghikai, ki khynnah skul jong ngi lem bad ki kmie ki kpa bad ïa ka shnong ka thaw baroh kawei. Nga ai khublei ïa i Shri B Yadav, Block Mission Coordinator jong ngi, dei uwei na ki officer ba trei shitom ha ka Ri Bhoi District, bad khamtam eh ha ka jingpeit jong i, ka jingsynran lang jong ki officers ki jong ngi, i SDSU bad i DSU mynta na ka liang jong ka Umsning Block hi baroh kawei, ngi ïoh shibun bah ki jingmyntoi na ka bynta ki skul, na ka liang jong primary lane ka pre-primary, kaba ngi pyrshang ban pynkyntiew. Ym dei tang ïa ka dong ka thaiñ ki jong ngi, hynrei na ka bynta ka Ri Bhoi District hi baroh kawei. Ai khublei ïa ki CRC ki jong ngi ba don ryngkat, ïa u Hero, ïa i Kong Mashering na ka bynta ka bor ki jong ki ba don ryngkat, ba synran lem. Bad ngi da sngewnguh sngewburom na ka liang jong ka balang ha kaba ngi don ryngkat lang ïa u nongsharai jong ngi, u San C Shadap, ba la sdang ïa ka sngi da ka jingduwai bad da ka jingkren ba sha u mynsiem, ba pynkynmaw ïa ka history jong ka skul ba ïeit jong ngi. Kaba ma i ruh ha kawei ka por da dei uwei na ki khynnah skul mynba ka balang ba ïeit jong ngi ka dang shimti ïa ka skul ba ka dang sara haduh ki por. Nga ai khublei ïa ki nongsynshar shnong jong ngi, ki rangbah shnong jong shnong Kyrdem, Bah P Mukhim, ki dkhot jong ka Executive Committee jong ngi. Ai khublei ïa ki rangbah shnong Bah Longkyrdet, Bah Wet. Ai khublei ïa baroh ki rangbah kiba don ryngkat lang hangne, khamtam eh ïa i Madam Brilliant Rympei, ba dei na kiwei na ki nonghikai kiba la hikai slem bha ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi, ba trei shitom, khamtam eh na ka bynta ka Kyrdem Presbyterian Secondary School. Ba ngi da sngewnguh ba ka jingtrei shitom jong ki nonghikai ha kane ka sngi ngi ïoh ka khubor kaba kmen ha kaba ki khynnah arngut na kane ka skul la lah ban jop ïa ka science project hangtei ha ka science exhibition kaba dei pyni hapoh Shillong. Mynta ki mih khmat ïa ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ki leit shabar ban rah ïa ka burom bad ka kyrteng, ym dei tang jong ka shnong Kyrdem, ym dei tang jong ka skul, hynrei jong ka jylla bad khamtam eh jong ka kmie ka kpa. Te ha ka jingshisha nga la khot ïa ki ba don ryngkat lang hangne ban pynkup burom ïa ki khynnah skul arngut bad ki nonghikai. Hynrei na ka daw ba ym lah kiar, nga tharai kim lah ban ïadon. Hynrei nga kyrmen ba ngan sa ïakynduh ïa ki namar nga la angnud dik dik naduh utu u sngi ba nga pule ka khubor ba ki khun ki jong ngi nangne na Kyrdem la poi ha ka kyrdan burom jong ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Nga la sngewkmen marwei ba nga la pyngut pynman ba kum u nongmihkhmat la mih ki khun ban rah ïa ka burom jong ka constituency, ban rah ïa ka burom jong ka skul bad khamtam jong phi ki kmie ki kpa bad ki nonghikai. Ai khublei ïa ki nonghikai kiba ïeit jong ngi kiba la shongthait, ïa i Miss D Nongkhlaw bad i Miss K Kharshano. Khublei shibun eh ïa ki kmie jong ngi kiba la sara ha kane ka skul. Bad khamtam ngi kynmaw ïa ki mynsiem jong ki nonghikai kiba ym don shuh ha kane ka skul. Hynrei ha kane ka pyrthei kim don shuh, ngi kynmaw ïa ki. Bad ngi da sngewnguh sngewburom ba kum ki nonghikai kiba la trei shitom ban pyndep pynsah ïa kane ka skul naduh ki snem kiba la seng ïa ka hapdeng jong ki jingeh kiba bun. Hynrei la trei shitom bad mynta ka don ryngkat da ka jingisynei jong U Blei, don bad ngi ban ai mynsiem ban kyrmen ba ki jingduwai bad ki jingkyrkhu kyrdoh jong phi ha kane ka sngi kin long shisha. Ngin lah ban sei bad ki syntiew kiba hapdeng, na pdeng jong kine ki khynnah skul ha ka lawei kaba pynlong. Bad iwei pat ruh i nonghikai barim, i Babu Arun Singh, mo, i la don hangne, ba nga tharai tang na ka daw ka skul tharai i poi shane mo, khublei shibun, mo, bad ha ka jong ka por nongmihkhmat jong ngi na ka liang jong ka C&RD Block kum u statistical officer. Khublei shibun Babu na ka bynta ki kyntien. Nga dang pasiaw ïa i mynne, katno nga sngewtynnat ka jingkren jong i, nga tharai da dei ka por ba i dang hikai ha skul, ym don da ki khynnah kiban samthiah. Mo, tbit bha ban hikai, ka jingkren kiba phuh samrkhie, bad khamtam eh kiba ai mynsiem. Ka long kaei kaei kaba da sngewkmen ba ngin ïoh ban ïashim bynta lang, ban ïakmen lang bad phi, ban ïa ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka sngi. Phi dei kiwei na ki skul kiba ha kane ka Raid Madan Kyrdem kiba la ïoh jingmyntoi ha kine ki khyndiat snem. Kumba phi ngi la ïoh mat lem baroh, ar snem ngi la shu duh ei na ka daw jong ka Covid. Ha kaba snem 2020, 2021, hapdeng jong ka lockdown, ngi la mad shibun ki jingeh, shibun ki jingkyrduh, shibun ki jingtynjuh. Hynrei kaei ba kwah ban ïathuh ïa phi ka long, Trai ba don ryndem hapoh ka jingpeit jong nga ha kine ki saw snem tam. Nga pyrshang ban kner jingïarap sha bun tylli ki skul. Sdang mynta hapoh Mawseng, bad ka Seng Khasi Secondary School Mawseng, ka Seng Khasi Mawpun, nangta ngi don ka Nongpyndem Presbyterian LP School, ka Mawpun Presbyterian LP School, ka Wahkalmei LP School, nangta ngi don ka Umraleng Presbyterian LP School, ka Mawnoh Syndong LP School, ka Saint Joseph School hapoh Mawseng. Kine ki skul ba na ka liang jong ka MLA scheme la pyrshang bad kiwei pat ki scheme ngi pyrshang ban ai la kumno shi kamra ar kamra na ka bynta ka jingmyntoi jong kine ki skul. Bad khamtam eh ha kine ki scheme, nalor jong ka Wahkalmei LP School, ngi ïoh pat ïa ka Kyrdem Government LP School kumba ka long mynta ka sngi. La ïoh pynkyndit jingïarap na ka bynta ka Kyrdem Government Upper Primary School, ha kaba i Babu Dorphang i la pynpaw mynne, bad khamtam eh la trei shitom ban wan ïakynduh ïa nga na ka bynta ka building jong ka Upper Primary. Wat la dang ngi kham lah ban plie, hynrei ngi kyrmen ba la long ka jingmyntoi bad ki khynnah skul ba la shong hangto mynta na ka bynta ka lawei ka jong ki. Ïa ka Kyrdem Presbyterian Secondary School pat, ha kaba i Miss Rympei la wan ban mihkhmat mynta ka sngi. Hapdeng jong ka lockdown ngi la lah ban aiti kane ka skul sha ka managing committee ban lah ban ai noh ban plie noh ïa ki kamra na ka bynta ki khun ki jong ngi hangne. Namar ba dei kane ka skul ba la dep naduh u snem 2018, hynrei hapdeng jong ka lockdown la ïatynruh, la ïaphone, bad na ka liang jong u minister la phah ïa ki engineer jong ngi bad ban aiti noh ïa ka skul sha ka managing committee hapdeng jong ka lockdown. Ba ngi da sngewkmen ba mynta tang ka Kyrdem saw tylli ki skul kiba thymmai bad khamtam la long shisha ka jingmyntoi, mynta ngi sngew ban sei ki soh ba mynne ki khynnah skul nangne ki sa ban mih ruh ban mihkhmat ïa ka jylla hi baroh kawei. Ka Umroi constituency ha kine ki khyndiat snem ki khyndiat khynnah, la pyrshang ban peit thuh peit noh ïa ki jingeh kiba kum ki nonghikai ki mad, kum ki skul ki mad, bad khamtam na ka bynta ka lawei ki khynnah skul ki shibun bah. Mynnin nga dang don hapoh Umsawriang LP School. Bad hangto don ka enrollment ba 160 tam ki khynnah. Ynda peit ki kamra dang duna, peit ki bench, peit ki desk jong ki ban shong dang duna. Ha kiwei ki sngi la don hangtei hapoh Mawkduk, ha kaba don ka Saint Paul's LP School hangto, ka dap 50 snem ka skul. Bad ha ka jingdap jong ka skul ba 50 snem ruh, hangto bun ki jingeh, bun ki jingduna. Ïoh ban kner baroh mala na ka liang jong MLA bad na ka liang ka scheme jong nga, hynrei ym pat ïehun namar ba ka jingdonkam ka dang bun. Long kine kiei kiei ki jingdonkam ha kaba na ka liang jong ka constituency jong ngi ka sahdien shibun bah, kaba dei ki skul bapher bapher. Bad kumba ngi angnud lang baroh, ngi la donkam ka college na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Namar ngi la ïohi ba bun bah ki khun samla, da ki spah ngut kiba la pass ïa ka matric man u snem, bad da ki hajar ngut da ngi kheiñ lang bad ka class 12 bad ka degree, kiba hap ban beh na ka bynta ka jingpule sha jngai, shaduh sha sor Shillong ban shong wai, ban hap ban shu pynlut por, pynlut ka ïa, pynlut ka pisa khamtam ban leit ban wan nangne shatei. Ka long ka jingkitram na ka bynta ba bun bah ki longïing longsem, na ka bynta ki kmie ki kpa, bad bun ki khynnah skul ki la shu shongthait noh na ka daw ba ym lah shuh ki kmie ki kpa ban kyrshan ïa ki. Ka long kaei kaei kaba ngi kum ka dong kum ka thaiñ, ba ngi dang donkam shibun bah ka thong shakhmat, shibun bah ka lynti ban ïaid, shibun bah ka jingtei kiba ngi hap ban tei na ka bynta ki khun ki jong ngi. Ka long kaei kaei pat kaba ai mynsiem na ka liang jong ka department, jong ka education department, na ka liang jong ki officers ki jong ngi, ki SDSEO, ki BMC, ki DSEO, na director, nangta ki don ki engineers ki jong ngi ruh, kiba la trei shitom ban ïa kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por. Man ba ngi phah ïa ki proposal, man ba ngi pan ki jingïarap, kine ki officers ki kloi ban ïarap ïa ngi, bad ki tynruh lem, bad kim shongthait kat haduh ba ngi pat ïoh u soh jong ka jingjop. Ka Kyrdem Government LP School ka la seng naduh u snem 1957. Haba kumno ïa sngew mynne dei ka kynsan, ba dei ka skul khawkhang jong ka balang. Ba kum kane ka skul u la wan hadien ba ka shnong u la mih na u snem 1856. Ka dei ka shnong ka shnong kaba rim tam hapoh kawei ka shnong kaba rim tam hapoh Ri Bhoi District, hapoh kawei. Ka skul hapoh Umroi ka skul basic. Haba i Ma Heh Dini Lapang u la leit skul. Ka seng ka skul Umroi jong ka basic i skul hapoh ka por ha u snem 1905. Kynkhang phi kine ki skul kiba la pynmih wat ïa ki Chief Minister, kiba la pynmih wat ïa ki riewkhraw, kiba la pynmih ïa ki sordar, kiba la pynmih ïa ki rangbah shnong, kiba la pynmih ïa ki nonghikai, ki doktor, ki nurse, kiba la pynmih ïa ki nongsait aiñ. Kine ki skul ki jong ngi kiba ngi hap ban sngewrah na ka por sha ka por. Namar khamtam eh kum ki government school, na ka liang jong sorkar ka la kyrshan ïa phi kum ki kmie ki kpa. Khlem da shim ïa ka bai skul kaba rem, kane khlem da shim pyndonkam, khlem da pynkhia than ïa phi ha ka kit ka bah na ka bynta ki khun ki kti, ngi kyrmen ba phin ïoh lem ïa kaei kaba ka sorkar ka ai, ïa kaei kaba ki skim ki wanrah na ka bynta ka jong phi, bad khamtam eh na ka bynta ki khun ki kti jong ngi. Ha ka por ba ngi shim ïa ka NERI, kane ngi kynduh ïa u principal ïa ka NERI ka dei ka Umiam. Ka NERI ka dei ka North East Regional Institute for Education, ngi ong. Ha kaba ki ju ai jinghikai B.Ed, ka don ki seat B.Ed na ka bynta ka North East baroh kawei, na ka lam shatei ngi baroh kawei, ha kaba ba bun bah ki khun samla ki wan tang ban ïoh ïa ka B.Ed degree hangtei hapoh NERI. Ka dei ka office jong sorkar pdeng jong sorkar India. Bad ha ka jingïakynduh jong nga u principal jong ka NERI, katba ngi shongkai ban ïathuh ïalade ha u snem 2018, u ong ïa nga ba ngi kwah ïa kawei ka block ha kaba ngin leit sha ki skul, ngin ai training ïa ki nonghikai. Bad ha kajuh ka por ngin pynbit pynbiang kat kaba lah na ka bynta ki teaching skills, ki teaching aids, hangba ki nonghikai jong ngi kin lah ban sei ki soh kiba kham bha, kin kham tip bha shuh ïa kaba ïadei bad ki aiñ kiba pher bapher mynta kiba teh ryngkat ïa ki nonghikai bad na ka bynta ka hok jong ki khynnah. Nga ong ïa u principal hangtei, balei phi shu jngai? Haba kum ka Umiam phi hap hapoh Bhoirymbong C&RD Block, sdang shuwa na la ïing. Sdang shuwa na la ïing. Shuwa ba phi ïalap sha ka pyrthei baroh kawei, ai ba ka NERI ka kdew ïa ka Bhoirymbong Block, ba phin lah ban ai ïa ka jinghikai kaba pura na ka bynta ki nonghikai ka jong ngi. Ar snem ka training ka ïaid, bad katkum ka report mynta kaba ngi ïoh na ka liang jong ka sorkar India, ka la ithuh ïa ngi kum kawei na ki block kiba ha khmat eh. Namar balei? Naduh ba ki nonghikai ki wan ban ïakynduh ïa ki officer kiba pher bapher, kiba wan ban leh inspection, ban wan ban peit ïa ki skul, na ka liang jong ki nonghikai jong ngi, la sngewthuh kumno ban kren, la tip ïa ki aiñ, la tip ïa ki rule, ki kanun, bad na kata ka daw, na ka liang jong ka sorkar India ruh, la ithuh ïa ngi mynta ba ngin ïoh noh na ka jong ka Block Resource Centre lane ka BRC, na ka bynta ki jingmyntoi jong ngi, 300 tam ki skul kiba don hapoh ka Bhoirymbong Block. Kane ka jingmyntoi ka nang sdang. Ha kaba na ka liang jong ka sorkar jylla, ka pisa ka la ïoh, ba ngin sdang ïa ka BRC, haba ngi ong ngin sdang ïa ka BRC kaba mut ba ki nonghikai jong ngi kiba ju withdraw tulop naduh nangne shaduh sha Umsning, lane ki kot ki slam ki hap ban rah naduh nangne shaduh sha Umsning, mynta ngin hap leit noh tang hapoh Bhoirymbong tang hadien katto katne bnai. Ha kaba ngin ïoh ki jong ki officer, ngin ïoh ki jong ki CRC, ki BRP, ha kaba na ka liang jong ki kin kham pynjynjar. Baroh shi katto ngin hap ban ïaknieh bad Umsning Block na ka bynta ban pynkiew kyrdan lane ban ai ki jingithuh ba pura na ka bynta ki skul ki jong ngi. Lada ngi kwah ban pynkiew UP ïa kano kano ka LP school, khamtam ïa ka skul SSA, la shem jingeh namar ngi hap ban ïaknieh bad kumba 400 tylli ki shnong kiba don ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi.